Da ka jingsngewkhia halor ka jingbym don jingkitkhlieh ki bor ba dei peit ka Nongpoh Town Committee bad Dorbar Shnong Nongpoh Proper ban lum ne pynkhuid ïa ki jakhlia kiba la shu bret ha ki jaka theh ñiut ba la buh ha kiba bun ki bynta jong ka sor Nongpoh, kaba la wanrah ka jingsma utung kaba lah ban ktah ïa ka koit ka khiah ki paidbah. Ki nongïalam ka Hynñiewtrep Youth Council, HYC, Nongpoh Circle, hapoh ka jingïalam u President u Bah Richard Diengdoh bad u Secretary ka seng u Bah Tony Shylla, ki la pynrem jur ïa ki bor ba dei peit bad dawa ban pynkhuid noh ïa ki jakhlia hapoh shi taïew, lym kumta ka seng kan shim da kiwei pat ki sienjam. Ka jingbym lum ïa ki jakhlia bapher bapher ka la wanrah ïa ka iwtung kaba shyrkhei kaba lah ban ktah ïa ka koit ka khiah ki paidbah, khamtam ïa ki nongshong dukan bad ki khynnah skul kiba ju ïaid ju ïeng na kitei ki jaka. Ki bret ki bret ki man ko ki bret. Ki bret te ym lah ong namar bun ki dei na dukan na ka kali. Lok ki bret ka snep kha sia. Ni ban shu pynkhuid ki jaiwan pynkhuid ki ngo. Pynkhuid ki shitwan tang ba ka jingsma te ka don ri. Sa ba shong dukan ba jynjar sa pyn. Jaka ba i. Sa ka la met te kham jur shuh shuh. Te phi ong kwah namar ki ba dei peit ki pynkhuid ki. Kwah i ki, namar ki khynnah skul ba kawei. Te la dep 9 baje, 3 baje, te la dep khynnah skul te la sma shuh shuh. Dei tang ki siang ki siang ruh ba shong ba shi siang te khamtam ngi. Nga lei lei nga long kumne, nga dei u trai ba nga dei u nongpeit ïa kane. Te nga dei u malik dei na Shillong. Tang ba nga dei tang nongpeit. La katno sien nga la ong rangbah dong ruh ba un ïarap ban weng ïa kane ka jingsma nangne. Hynrei u khlem, u ong ïa nga to ngan sa leh, ngan sa leh kata, hynrei u khlem leh. Te ta ka daw kein nga ruh nga shem jingeh kein ïa lade, nga la pyrshang ban ïakren bad kiwei kiwei ruh ngam pei phang sha ei sha ei. Te hynrei mynta nga sngewdon bok ba phi ïa wan phi kumne. Hooid. Te hato kumne kan ki khynnah skul ki don ba ïaid ba ïeng nangne ki? Oh, ki don kein kiba ïaid hangne ong. Bun ba ki ong ïa nga, ki ong balei phi shah ïa kane ka dustbin ban buh hangne. Nga pat nga ong naduh por ba ki buh ruh ki khlem pan jingbit ruh na ngi kiba dei peit ïa kane. Te hynrei ki la shu buh hi, ki la shu aïu hi. Te ngi khlem tip ïa kane ka jingbuh jong kane ka dustbin hangne. Dei na ka liang ka shnong ne, dei na ka liang jong kano, jong ka town committee ruh ngim tip. Dei na kata ka daw kein ba nga sa sngewlyngngoh kein, nga sa ong ba, nga sa ong ïa u rangbah dong ruh nga ong katno sien, katno sien nga ong to ïarap lem mo ban ïa aïu. Nga la ong te thoh noh da ka notice ruh hangne ba ym dei ban theh ñiut hangne. Te kata ruh la shu kut da ka jingïakren, hynrei khlem leh kita ki. Ngi na ka liang jong ka HYC, Hynñiewtrep Youth Council Nongpoh Circle, ïoh ka ing ujor haba ïadei bad kane ka jaka theh ñiut ne. Na ki paidbah, kumjuh ruh na ki khynnah skul kiba ïaid nangne ka lynti. Kaei kaba pynlong ba haba ki buh ïa kane ka jaka theh ñiut, hynrei ki shu buh tang mynta ba shu bret, long tang jaka bret, hynrei ka jaka khat kam dei shuh. Te kaei kaba pynlong ïa ngi ka seng ka ïoh kane ka jingujor ngi sngewsih. Namar ba kane ka jingdon kane ka jaka theh ñiut ka la pynktah na mynta ïa ka bynta jong kiba ïaid ba ïeng nangne. Khamtam kine ki dukan sha, ki khynnah skul, ki paidbah kiba ïaid na kane ka lynti. Ka jingsma, teng teng kane ka jingsma bunsien kan wanlam sha ka jingïoh pang na bynta jongno re jongno. Te ngi na ka liang ka Nongpoh Circle ngi phah kane ka message ka Nongpoh Town Committee. Sngewbha long kaba lah ban weng mardor ïa kane. Namar ba lada phi shu buh, kam don jingmut ban shu buh tang ban shu bret. Lada phi buh donkam sa ba khat sdang. Tang ne. Te to ha kane ka por khyllipmat kaba mynta na ka liang ka HYC Nongpoh Circle, hadien ba ngi la ïoh ïa ka jingujor na ki paidbah babun, khamtam na ki paidbah ba ïaid ba ïeng lyngba kane ka surok, ki khynnah skul, bad kumta ter ter. Ka jingdon jong kine ki jaka pynlang ñiut lane ki jaboh kiba la wan lum ha kane ka jaka ka la pynlong ïa ki briew ba ïaid ba ïeng lyngba kane ka jaka ban thut namar ka la sma haduh katta katta. Wat shaduh sha skul kaba jngai nangne trai kumba katto katne spah meter. Ki dang sma ïa kane ka ñiut ka niar kaba ki la buh hangne. Te ka long kaei kaei kaba i sait met ban don ïa ka jaka bret ñiut lane ka sma iwtung kaba don hapdeng jong ka sor Nongpoh kaba dei kawei na ka headquarter jong ka district jong ngi. Te kumta na ka liang jong ngi ka seng ngi sngew ban kyntu ïa ki bor kiba dei peit, lada dei ka town committee lane kino kino kiba dei peit, sngewbha ba phin weng noh mardor ïa kine ki ñiut namar kan long ka jinglehrain. kan long ruh ka jingkhlem akor ïa ka dong ka thaiñ jong ngi. Bad ha kajuh ka por na ka liang ka HYC ym tang ïa kane ka jaka kaba ngi lap ngi ïohi mynta, hynrei ngi kyntu ha baroh ha man la ki dong ha sor Nongpoh hi baroh kawei ba kin sngewbha ba kin da lum da lang ïa ki ñiut ki ñiar. Ma ngi kyntu ruh ïa ki paidbah ba bun balang ba phim dei ban shim kabu than da kaba phi ïohi ïa ki jaka bret ñiut, hynrei ba phin wan bret ïa ki ñiut ki ñiar na ïing jong phi lane na dukan phi ha kine ki jaka. Hynrei lada ma phi kum ki paidbah lada phin sumar lane phin bret ïa kita ki ñiut ki ñiar ha ki jaka kiba dei, lehse kan ym lang eh haduh kane kumba ngi lap mynta, namar kumba ngi lap mynta don lut hangne ki ñiut kiba pher pher, naduh ki Huggies, ki plastik, nangta ki snep syiar, ki snier syiar bad kumta ter ter. Te kumta ngi kyntu ym tang ïa kane ka jaka kaba ngi lap mynta, hynrei ha baroh sawdong jong kane ka area Nongpoh jong ngi ba phin sngewbha ba phin da sumar, ba phin sngewbha ban da lum da lang ïa ki ñiut ki ñiar, ba phin ym ïa buh khlem akor lane bret khlem akor, namar kan long ka jinglehrain bad kan long ruh ka jingktah ïa ka khuid ka khiah jong ngi ki briew. Te tang kane ka khubor sa shisien na ka liang ka HYC ngi kyntu ïa ki bor kiba dei peit ba sngewbha ban weng mardor ïa kine ki ñiut kiba don hapoh kane ka jaka.